ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. So your office was local. Yes. Okay. It's close. Yeah, I got a close. No, I will ask. I will inform local people. You learn now. Gita ma'am. Because you will leave if you open then you will leave. No. This is only for the local, no? You need to say. No. No, Entire office. office will take close. Because generally for local festivals we are giving local people. The Khasi Students Union kalakhang buntli kishlem trekam wiran hakeleng ganong ba shillong namar ba kimshin naburam yaka bedin klam kuwen ki speaker pang yaka ba sarkar ke ju ashuti habikran ba ki arma gino yalam ki SU kata ba vice president usamla biang board palyar ber organizing secretary usamla Raymond Khajana klet ho ba khambun ki office ki ba pinlong tre hakan ki sngi ki office jong sarkar pedeng kini gino yalam ki SU kla maham ting banang nisha khaman kinu ki office ki bran hakani ke jilla ki deban buram yaki sngi kerpang jong zai ben rio Hello. Yeah, this is from KSU, okay? Hang. Hello? Sorry ko. Belum kami lada pila ban buram ya ka jata sentul ada je sentul letak buram ya ka culture jeng ladi ya ka ibu ladi muka tu tang nakaliang jonga KSU mentang kasngi lai tarik kabri kasngi kaba kumajat panriau blok wai ni rakhep nan boram ya kan ka sngi kumang tip kumsngi parkhep ya ka jingle nyam beding kram te kum kaseng hadian bang layo ka jing tip ba kidan ki office barki bank ki ba play ki ba long ka sebentar ban ngishim ba kan ni de kum ka jingle persa yang ingin kerja beri blok kawai. Nak kali yang keseng lapan bed, naduk menimbul stem. Haki bentang berper jong kesor selong, naduk kitan laban, kenailat, lain kena, maulai kumta terter. Nalet banyo bankang ya sibun tali ke office tikam kumjuru ya ka office beli berka post office kumjuk ke office FCI hati pok mulai. Bat kum keseng hi kasim bag kini ke jingle ke jungki kaptam ngilap nang puas kapor bababun ki staff ki batreng ni ki office kide ki breu ki banabar bar kini ke jingle joki kapen bitar yang maseng ke jingle joki ngishim bakani ke long ke jing bamburam ke jing bom khen snap yang ingin kejat beri pelak kuai bar ke jing bom khen ya kani si kapang na kaliang keseng
kaya dawa nak por ke sarkar bagali ke balsim kya bagali sim kan ke ski ban benar ya ta ski cuti ya baro ki office ki balai hani po ke jala ke jongi ada seng la ke sarkar kaya sangat menti la le ke bansi nak seng kan step in now snam ban penting kena ban ICT ya ke ski kerpang la kali ke ski bedding klam la kali ke ski shot making la kali ke ski shot nongkrem kumju la le ke ski lingku ski yap jong kir kral duduk tirat sing wo kyang long ba melung sos tham kum ta ter te kini ka kerwo ka sha ni ko anu pha sha sarkar bali ban sum kya mardor le nak liang ka sing kan songkriti now snam ban nak por sak por nak liang ke jongki ki pentim ba ki don ki baong ba ki pentim ki don ki baong ba ki di central office lengi kwa ban penpau ban kani ki ski bakal pang jui kem jan mereu pihak ban buram pi don pi trepi kata pi song sa hani ko ba ka brief no trepi ba ko wai kani ki ski bang nyo buram la barok lang mo jan mereu ba pi don po kri jongi pihak ban buram ban bu lang ko bali lang ba ki bang ki nak liang ki bang labul tali ngila ban kat dangi ken kelum lang ya po di Sorsolong barki district nomor kani kamdei bangi khang tang ne po ka East Sales po West Sales po Riboy district po Gent Hills West Sales kum tatar kelawan poi sagi spa tadi ki office bangi or khang tang sing isu mo mai dei bakani ka sinjam ngi shim hani ka sini na liang joseng dei tang ki banks lani ki jaga trei ba per dei wat ki central institution ru jaga puli ngi lamdong ba ting i ba ki buram shu ya kan kasni bakar pang jong jat ben rio ladon kowe ka jaka puli bagi tip kum ka ignu ha ka ba ki perlong ki exam ta kasni te ndang layo banyak keren 8 pa ke daw ba ki examination dates dei bagi penbet makina ni ndai ki penbet kawan mit na tin apo central mainland India ho ngi sutu kata ndai ting pat kum kinong panya jong ki institution tadi ki ba ong di branch mo ba per ki ban shim into consideration but kan ya kata ka jinglong jingman ha ka state jongi but haju opor ban ra khobor pat chathi ba kum kadi ka si kadi ka bakar pang jo jat benri jongi te hani ka si kinom lam pelong kita exam ndai phosi pat ngi ba teng kat ka ba pha na chathi ki le lut borok nos dong ni pi bi shukan man ta ki ba bun ki ba don ha ti jing tho exam man ta sngi ki don kita ka jing angnut ka man sim ki kwa ya banyak snok tilang ban ya dan mentalam ha jing le niam be ding khlam ndai tang na ka daw ba ki don ke exam ki ma shu ban don menta te ya menta ba sin hi na ka liang jo seng ngila shu ailat na mangi su thu ba ka ke exam te yo ba khata pa de ya ka lawe ke jong khna puli te ya menta sin hi ngila ailat be smart ndai ngila keren pa dak besai ki no panyat jong ki branch don shlong ba ndalong kum nu nang ni smart kidai hi banda pej banyak bah ya kata ka jingir khe ya ki sing bakar pang ha ka jala ka jongi ha ka ri jongi but ha kata rukom pada ban priang kita ya ino ki sing kerpang ki dates exam dates ban pelong ha ka branch beron ha po ka jala ka jongi de shu ba kani ka jingja jong kani ka jingpli ka jing le persha jongi babun ki jaga puli nanti ki jaga trei kani ka pelong ka pensusi ka seng ko pimitaru kata namar ba kadi kamde shu sin baningkong henengi sakhi na kawai ka pos ko na kawai ki kerpang kat ba ka state government kala pen bana ba kadi ka state holiday hendrai pat ki babun pat ki misut nyo bat ki le persha te na kaliam juga senghi nginom la su shong klikti hendrai wala dari mengihaban ban mi shi posin ha ka shi skiru ngimban se namar balai ba ngihaban petikna ba kita ki kerpang bat kata ka traditional ka culture jong ka jat benriu hi kan ne ban penne ka ngim ban sing ha ban thom na ka no ka benta no ka liang ru tang tai